ban long blay. Any ro baden pindon buram mala kapor. Ya besar kalian luhur nom la junom amen. Kohimen ko para. Togin sungu yaw try hagenegas ngi kabahin rio janga jing tuwai no brena ke jingisynei jimgle. Nginang IT shirhem yaking tut naga daw janga jimbam piang ke network mintagas ngi utrai udang ailat yangi to nginang duwai ba nginang iyo jinga ege jingar ku how news nem katba ngi duwai shirhem yakane ke jing duwai jingisynei jimble ba un bangin dup iyo shisha yake jingar ku karkhai halo jangi ai banginang iyo yake jingkui batkum juru yake jimpenti mai mensia kohimen ko para toginang duwai kerpangru nagabenta ka divine mercy Bible convention ka bangin sa perlong hagane ka sngi sai jain ka santarik bautrai unang kerku kardo bun mud bautrai pen kala ka mud iginom pop ba bun mud kintur shautrai namar ka jingisynei ka chungu hagane ka litma tongin wanra hawu ya baro ki jingang nu kat bangi pelong ya kane ke jintu wai ba ha bening ka long ka bakui ka teng jamme kanwan ka hima jamme ka long ka mon jamme a kindau kumba ha bening to ai yang iminta ka jimbam chungi ka bahalagasngi patamap yang igreng thang chungi kumbangi rugi ma ki ka bless ngiu yangi badwatilam yang isha ka jimpen shoy and right applied yang naga basiniu Kublay ko Maria. Kabadap taga singai utrai dan berpha lagar kuye pana prekinde balakar kuye usop po jompau Jisu ko Maria bakuy kami jong black duai naga binda jungi kinompop minda daga po ka jungi ap jungi amen Ngangit how play pa balon bo baro nung tau ka bening bakindau pada Jisu Kristus hukum marwe jungu utrai jungi ya balaku naman sim bakuit ya balakana ka Maria Tesopi ya balashada brain popon Dios Pilatus la sanar na ibu la ya la tap yabu la ya shikibaya hagas ni ka balay na bipat na gibaya la kirsha bening usyam shakamon uplay upapadun borbaro nang daw wen pat ben bishari kibayim bagbaya nangi haman sim bakuit haga balang Katolik bakuit, haga jing Yesulok kirikuit, haga jimap ikipop, haga jimipat kato, haga jingim bam jikut. Amen. Kukpabam jikut, Matarwa kami yakamet magasnam, kamen sim bajilom play, huon beide jume, utrai kenrad jangi Jesus Christ, ban pendiang nagabinda kipop jangi, parjang pertay barokaway, Namarajing siya siyang makordit sa Jong u. Toyisynei yangi badia ka perthei baro kawai. Namarajing siya siyang makordit sa Jong u. Toyisynei yangi badia ka perthei baro kawai. Namarajing siya siyang makordit sa Jong u. Toyisynei yangi badia ka perthei baro kawai. Namarajing siya siyang makordit sa Jong u. Toyisynei yangi badia ka perthei baro. Toyisynei yangi badia ka perthei baro kawai. Namarajing siya siyang makordit sa Jong u. Toyisynei yangi badia ka perthei baro kawai. Namarajing siya siyang makordit sa Jong u. Toyisynei yangi badia ka perthei baro kawai. Namarajing siya siyang makordit sa Jong u. Toyisynei yangi badia ka perthei baro kawai. Namarajing siya siyang makordit sa Jong u. Toyisynei yangi badia ka perthei baro kawai. Namarajing siya siyang makordit sa Jong u. Toyisynei yangi badia ka perthei baro kawai. Kukpabam jikut, Ngatarwa kami ya kamet bagasna, kamen sim bajilom play, kun beide jume, utrai kenra chungi Jesus Christ, ban pendiang nagabenta kipop chungi, bajong perthei baro kawai. Toyisynei yangi badia ka perthei baro kawai. Toyisynei yangi badia ka perthei baro kawai. Toyisynei yangi badia ka perthei baro kawai.
Toi snayangi badia kapertei barok away. Toi snayangi badia kapertei barok away. Toi Toi snayangi badia kapertei barok away. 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 Ngatarwa hame ya kamet bagasnam. Kamen sim bajinglom blay kun bayide jame. Utrai kan rajangi Jesus Christ. Ban pendiang narabinda ki pop changi. Bajang kapertei barok away. Namarga jingsha shitambakodi sa jangum. Toi snayangi badia kapertei barok away. Namarga jingsha shitambakodi sa jangum. Toi snayangi badia kapertei barok away. Namarga jingsha shitambakodi sa jangum. Toi snayangi badia kapertei barok away. Namarga jingsha shitambakodi sa jangum. Toi snayangi badia kapertei barok away. Namarga jingsha shitambakodi sa jangum. Toi snayangi badia kapertei barok away. Namarga jingsha shitambakodi sa jangum. Toi snayangi badia kapertei barok away. Namarga jingsha shitambakodi sa jangum. Toi snayangi badia kapertei barok away. Namarga jingsha shitambakodi sa jangum. Toi snayangi badia kapertei barok away. Namarga jingsha shitambakodi sa jangum. Toi snayangi badia kapertei barok away. Namarga jingsha shitambakodi sa jangum. Toi snayangi badia kapertei barok away. Kopa bam jikut ngatarwa hame ya kamet bagasnam. Kamen sim bajinglom blay kun bayide jame. Utrai kan rajangi Jesus Christ. Ban pendiang narabinda ki pop changi. Bajang kapertei barok away. Namarga jingsha shitambakodi sa Jong. Toi snayangi badia ki bapang ki bashitam. Namarga jingsha shitambakodi sa Jong. Toi snayangi badia ki bapang ki bashitam. Namarga jingsha shitambakodi sa Jong. Toi snayangi badia ki bapang ki bashitam. Namarga jingsha shitambakodi sa Jong. Toi snayangi badia ki bapang ki bashitam. Namarga jingsha shitambakodi sa Jong. Toi snayangi badia ki bapang ki bashitam. Namarga shitambakodi sa Jong. Toi snayangi badia ki bapang ki bashitam. Namarga jingsha shitambakodi sa Jong. Toi snayangi badia ki bapang ki bashitam. Namarga jingsha shitambakodi sa Jong. Toi snayangi badia ki bapang ki bashitam. Namarga jingsha shitambakodi sa Jong. Toi snayangi badia ki bapang ki bashitam. Kukpabong jikut Ngatarwa hame ya kamet bagasnam. Kamen sim bajinglom blay kun bayide jame. Utrai kan rajangi Jesus Christ. Ban pendiang narabinda ki pop changi. Bajang kapertei barok away. Toi snayangi badia ki bapang ki bashitam. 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 Koblay berenbor, koblay beimjinam. Toi snayangi badia kapertei barok away. Koblay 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 berenbor koblay beimjinam. Toi snayangi badia kapertei barok away. Koblay koblay berenbor koblay beimjinam. Toi snayangi badia kapertei barok away. Kalitani Jong Jingisynei jinglay. Ajubab kalong. Toi snayangi badia kapertei barok away.
Toisne yangi badia ka perthei baro kawaim. Ko jingisynei jingblei ka pakersoi nakasyadang magpabam jikut. Toisne yangi badia ka perthei baro kawaim. Kajuba kalong yaro eka jingkrao jongmi. Ngia ro ya ka jingkra Kajuba kalong ngashanya hami. ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ka jingmaya pamla syampang. Ngashania Ko hamim. jingisynei jingblei ka umpo liu pakersoi nagajingmaya jong betwinity bakut. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ka baomla kan syampang dagi briu ne dagi angal. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei bambi ka jing imbat ka jing kemen. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ka pakhamkor banya ka bening. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ka tulong ki kamphala bat ki jingphala baro. Ngashania Ko hamim. jingisynei jingblei ka pakentup ya ka parthai baro kawai. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei bawan hier sya ka parthai ha ka dur ka tin balawan longdo. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei bami nagadin mong ka donut Jisu. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ba don hapo ka donut Jisu padak jingisynei kam kam ya kinongpop. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ba don ha ka Eucharist bakut. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ha ka baseng ya ka balang bakut. Ngashania Ko hamim. jingisynei jingblei ha ka baptisma bakut. Ngashania Ko hamim. jingisynei jingblei ba penman hok yingi. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ba sanran ya ka jing imjongi. Ngashania Ko hamim. jingisynei jingblei ba kudup ingi kam tam hatme ka jingyam. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ba aini ka jing im ba ne junom. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ba don dengkat bat ni haman ki benta ka jing imjongi. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ba yadai ni na do nut. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ka jing lengo ki angal ba ka jing bom syampang. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ka ba sengi na ki jing jinjar baro. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ka tulong ka jing sop ba ka jing kemanjongi. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ka ba khot ingi na ka jing sudasya ka jing imbashisha. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ba ka ba kentup ya baro ki mati jong u. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ko pangsnget jong baro ki jintau ublei. Ngashania Ko hamim. jingisynei jingblei ha ka ba baro ngiyo jingisynei. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ko jing tengen ba tiang ya kito ki balang amen sim. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ko jing kermen kito ki ba do jing kermen. Ngashania hamim. Ko jingisynei jingblei ko jing jat hat kito ki ba shem jinjar. Ngashania Ko hamim. jingisynei jingblei ko jing palat na ki klam. Ngashania hamim. Ko snabat ko ong bato nya ka dono jong Jisu. Balong ko thamay ka jingisynei ni. Ngashania hamim. Ko snabat ko ong bato nya ka dono jong Jisu. Balong ko thamay ka jingisynei ni. Ngashania hamim. Ko snabat ko ong bato nya ka dono jong Jisu. Balong ko thamay ka jingisynei ni. Ngashania hamim. Ko men ko para hakene kasngi kabakin riu janga jing tuwai no bena jingisne jimble kabangi pen kare nagabinda kasngi burom kabahayangi ben puson ya ka jimbatai jong Jisu ya ka Faustina pin kordor ya ka negasngi nagabinda jongi paru Jisu ula ong ya ka haka diary kaba laispa hindripo hinyu. My heart overflows with great mercy for souls, and especially for poor sinners. If only they could understand that I am the best of fathers to them, and that it is for them that the blood and water flowed from my heart as from a fount overflowing with mercy. But Arspa kindai po kindai ujisula onghaka. These rays shield souls from the wrath of my Father. Happy is the one who will dwell in their shelter, for the just hand of God shall not lay hold of him. I desire that the first Sunday after Easter be the feast of mercy. Kohiman ko ba ya ka Jingisynei ka jongu kam kerpang hakamen siam jengki kabatuit nakadonu baslay da ka Jingisynei kam kerpang nagabenda ki nompop bapli lada kilaban soto pasyempang ya ka jimba men siam jongu blay upa nagabenda jengki badai nagabenda jengki kasnam bat ka
nakakrum jong Jesu kalatui ban pendap smam yaga donu kamen siam taga jingisynei jong wat kat bangi peit yaga dur jong Jesu haga jingisynei jimbele yaga dur kaba penikhangi yaka kijasngi kaba basau bad bali kalong shisha ka jingermen naga benda jongi badu latrang shisha ba baro ka prate kindrake yaga sngi burom jonga jingisynei jimbele haga sngi utrai banman ko himen ko para tongin shimkia yaka nega jingkot ka jonga Jesu haga jingim jongi tongin shimkia yaki himen ki para jongiru banduai naga benda jongi ba ka bor jonga jingisynei jimbele kanang site ku yaki baro naki pop ki sang jongi ginang duai hakine gi sngi jonga jimpen kare naga benda ga jimma igi pop jongi nom pop igi kon jongi ki bala sa baptisma kim jo ken mau shu ya utrai bad kilong ki ba ken sting ya utrai what has ngi utrai to ginang duai naga benda baro ki kristan haka Europe haka America haka Africa haka Australia haka New Zealand haka Asia ha baaro ki continent ba utrai nang shimdi pura yaki kumjuru yaki kun gi bam nget yaga jingisynei ga jingutrai abe nang yo jinga heminda ko himmen ko para to ginang mantra yaki baro shautrai ha kane kerlimat kam ta me kat bangi dang pin khare naga binda ga sngi burom jang jingisynei jimble ha kane ga sngi utrai banman to ginang trang brang nu ban pla yaki pop jangi ta kam ta me ki to ki bam pat yo langat ban pla yaki pop ha kane ga por ayam paska paginang shimkhia ekane kam ban lei pla eki pop marga jingkulang jungu trai kalong kadoru jungu kasle da ka jingisynei naga benda bor ki kon ki ba pla eki pop ba ki pediang yau Jesu ha ka donu kamen siyam chungi ko na bor ki jinge ko himen ko barak to ngina man raru ha kama tu Jesu agre kelit ma yagi nom pop yagi bapang ki bashitam yagi ba jingjar na se ha padang jungi dong ki bapang ai ka jingisynei jungu trai pan naga benda ka jingisynei ka jungu hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 Jesu isnei Jesu maaf ini ko Jesu ni duai naga benda ki mensiam hadim ben ko Jesu maaf isnei abar Jesu bai lo don ki mensiam hanna dim ben ko shabe benda gasmi kadani ben kare naga benda gasmi borom jingisynei jumle ha gane gasmi utrai ai bar ki ko ngela to shaga jingisynei jame ki ba pe ke ga dor jame ki ba mani me ko Jesu ai na ni o bor batim mai halo jangi ai ki ga sen jangi ki na lai lo ai ki ga sen ki na borom yeme ai ki ga sen ki ba mau yeme ai ki ga sen ki na duai ha kama jame ki na ni o ya ki jing lai lo na ki jing ta na ki jing ko na ki pop ki sang jangi na ki jing so si jangi ai ka bor ba jame na man ki ara lo jangi vai pai vai meta hallelujah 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 Jesu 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 to isnei ani ko Jesu to isnei ani ko Jesu to lai lo ani ko Jesu hallelujah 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 di ko himmen ko para tonginang duai shirhem tonginang bu ya ke jingdumo jongi hau Jesu kam da me na ka binda ka kathin rio tarik ni duai ru na ka binda ke jingentang bishop yai father Wilbert Marvey itu ayo na kabinda ka katsan tarik ni perlong ya ka divine mercy convention hang ne ham mauklam kita baro ke beraban man shimmen das ngababan man inam penduai inang duai kerpang shaka jingisynei ga jungu Jesu haga taga sngi jingisynei kam kerpang ko himen ko para pintip ya kiweru ya ka nega divine mercy convention ka bangi perlong kerpang nam ban pen krai na kabinda ka sngi burom jingisynei jimble kita baro ke beraban man shimmen da ngaba pershamban trishitam ban man hoi haga sngi ka babur ka dega sngi jingendang bishop henrewat kataro tonginang shimkia eganeka jingduai kanamba kalong ka baseiso iduai na binda kaneru ke jimben kare baro kalong ka baseiso kanamba ngindupla ban penshai ekikun kai ka bau Jesu angnut na binda ka perthai baro kawai ka gade ke lepma tongin kar phade ke jingkar ku halo chongi Kerku
dry. Gerku yangi gerku dry. Shildi yangi shildi dry. Shildi yangi shildi dry.